You're worthy, Lord, you're worthy, Lord, you're worthy, God. Oh, da shisha ko tuai. Nis nok tilang ko tuai, biki angel hap neng ko tuai naga step naga si ko tuai. But kitimen basan ko tuai badang sarung ka ket ka jam ya blai. Ban ruai ko tuai ban melong ko badai. Ban berat no ko tuai ti pan siat sim ka jam. Hamat ki kijat ki jam ko tuai ban ong ko tuai ban ngimlong ki badai. Bitang me ko tuai badai ba hak banyo ki jingro. And we worship you, Lord. In your name, go through. But kiangel real could but kiangel kitem haket jome kitemen basan kitemen basan red basyanak madukon lambrod mere hok wanyo yaro Mere hok banyo yaro Tuing rakik ti shajong min roi mere hok banyo yaro Mere hok banyo yaro Namar na me kilong Namar na me kilong Batsya me kinyay long Mere yo kapuram Mere hok banyo yaro Mere hok banyo yaro Oh they tang ma me ko try but they hok Mere hok banyo yaro Oh Jesus Namar na me kilong Batsya me kinyay long Mere yo kapura
Oda shisha ko tuai. Pada kan ikas step jani kasih ko tuai kami nang mani me ko tuai. Ai ka jing ro ka jing mani ko jing ko tuai kan kiu ko tuai shi ket ka jom ko tuai. Ai kan long tak ka jing ubi ko tuai ki khamot ko jom ko tuai. Pada ka priang hun e ko tuai bolong kat kum kamon ka jom ya blai. Oh hallelujah. Ngiban mit irwan Ngiban mit bas ngijing irbi kin kiu Ngiban mit bas ngijing irbi kin kiu Ngiban mit bas ngijing irbi kin kiu Ngiban mit bas ngijing Orang ni kaporo ko tuai ai bikin kiu Singibat mit bas ngijing ir bikin kiu Singibat mit bas ngijing Saji sien yirwai singibat mit bas ngijing ir bikin kiu Singibat mit bas ngijing Mere yo yaro oh sang mame mere hoppan yo yaro oh namar na me kilong bacha me kin mere yo kapuram ko twai oh mere hoppan yo yaro mere hoppan yo yaro Yakapor, yakachiklang sin, but yakachik pentan puram ko twangi Aisha me. Oh, sheria ra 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 ba shanderia ra ba yondo, kuraba se keria ra ba shande. Yondo ra ra ba se, oh, shimi kapuram shalane hi ko twai, kami nang Aisha me kami kajan me kami kasi ko twai. Take all the glory, take all the glory, Lord. Shani kapurang palo, shani hikotwai. Oh, mame lang sang mame obatay, sang mame batang shaming ai.
Yame Ngimane Yame Batang Yame Oh I try Even crown Oh even crown Tang Yame He goes my Jesus Ngiyaro May they hug man yo Ngimane Yame May they hug us wide and yon katingaro Even crowd Ngiyaro Ngimane Sang Yame But Sang Yame He goes wide Pan yung long black ko long black ti ka kateng ba crowd ka jong goes wide Amen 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 Laban show na ko Tongin ai jin hap ti ba crowd ka jam yang show tra sa jisi Hallelujah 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 Ni ai ngu yo blay Shisha habang yo asngaw ki ai ki jingja shi ki wei ki jaka kumno ba kalong ka ba ban bot ya kata ka jinget ka jongki Henry ngi ai ngu yo blay ba hangni ngi nang yo ka por ka ba lat lut ha ka bangila bangin shakri lat lut yo try barangan ong pi kat bangi dang yo ka por tungin shakri lat lut yo ngin shakri da ka ba kemen Tiang shisha nga ai ngu yo blay nam ta ka ni ka sngiru ha ka ba I apostle but I Pastor Danny ki aya nga kani kalat hakabangan yeng bangan ya sami ka ktin ka jong ublay shisha ngamla klem ai ngu yo blay na mar nga tip man la ka por man la ka klimat ka banga nga yeng nga sngo thu makamdan ka ka banga lahat na ladi kaday tang ka jing ai ka jong ublay ka jing ai ka jong ublay ka pinla yang nga bat ngalong kumni kumbanga long kadai ka jing ai ka jong u kadai kata ka mercy ka jong u ka jing isnai ka jong u ka jing yai ne ka jong u ka ba penlong yang akum ni kum bangalong de hakani ka sngiru nga yeng nga tip ngalong tang kata ka sur ka ba pensawa bat udai utrai uban kren shingi iwe pi iwe nga ken mau man la ka por ka ba nga ju yeng ban ai ka ktin ka jong ublay nga ju kan mau ya ka por ka ba nga yo ya ka lat ka ba ningkong kare hau ar hajar khat we ha ka bangan yeng bangan ai ka ktin ka jong ublay bat ha ka ta ka por ka ba ngan ai ya ka ktin ka wan ka jing shep ting hanga ngong try kumnungan kren ni ka ktin ka jong mi hapreng upat lang jong mi hapreng ki babon ki bla san Henry kat ba ngadang pusan ngadang keli yo try kata ka jing keli nga yo ya ka ktin ka jong ublay na ka kitab Isaiah bat hang ta ko ong ba pilong tang ka sur wat shep ting Henry tu pin bana ngadai manga ban besa ya ki langbrot he will feed the flocks but nga tips kamru ba hakane ka sngi nga ngalong tang kata ka sur but they utry uban besa ya ki mensim ki jongi da kita ka da ka jing bam na ka meet ka jong amen amen hakane ka sngi ka ka banga kwa bangin pet lang but ka kerteng jong ka kubor ka bangan ya sam hakane ka sngi kalong kala ka ka babha banlong na Nasaret kala ka babha banlong na Nasaret ya kani ka jing kren la shem na ka jing thu khana shapang ka jing khot u Jisu ya ki senran baningkong ka bangi shem ya kani na ka gospel kat kum u Yohanes ka linong ka baningkong kat kum kani ka jing thu khana u Yohanes nok pen baptis u ya lap bat u kdo ya ki we sha u Jisu hakapor ka ba udan bat kita ki arngut ki senran ula yo I ya u Jisu bat u laong hakmi u khun langbrot u blay bat hangta ula dan u Andrew u para jong u Simon Petros u blalong u we na kita ki arngut ki bla yo asngo na u Yohanes bat kila ya bud
But ula bot ya u Jesu. U Andrew ula Shem ya u Petros, but ula walamru ya u sya u hau Jesu. Hadian kanie ngiu iba u Jesu ula led sya Galilea, but hangta ula kendu ya u Philip, but ya u Nathaniel. U Jesu haba u ya u Philip ula khot, but ula ong hau. Ula ong ya u Philip tu bot yang Kani kalong kat kum ka gospel ka jong Yohanes ka lenong ka beningkong ka dokhat ka besau pulai hadu san paway tungin ya pai bat ngin pet ya kani ka jingi thu khana ka gospel kat kum Yohanes ka lenong ka beningkong ka dokhat ka besau pulai hadu san paway hakani ka jingi thu khana ngyu I ka ong ba ha ka bala shai u Jesu ulamon ban let no sya Galilea, but u Shem ya u Philip, but u ong hau tu bot yang te u Philip ulalong na Bethsaida na kashnong u Andrew, but u Petros. U Philip ula Shem ya u Nathaniel, but ula ong hau. Ngila Shem ya u ta u ba u Moses haka hukum, but kinong ya tu lupa kila tho sya pang jong u. Ya u Jesu ken u kun u Joseph ubana Nasaret. U Nathaniel ti ula ong hau kala ke ru ka babha ban long na Nasaret. U Philip ula ya thu hau tu ale tu khmiru. U Jesu ula yo ya u Nathaniel ba u wan hau ti u ong syapang jong u hakmi u kenja Israel ubada shisha hau bam don ka ba arsam. U Nathaniel u kali ya u nang no mi itu yang u Jesu ula ya thu bat ula ong hau shwa ba ompat khot ya u Philip ya me shwa ba ompat khot u Philip ya me men ba meladon hapo utu uding dembur ngala yo ya me u Nathaniel ula ya thu bat ula ong hau ko rabai me melong u khun u blay me melong us im jong u Israel u Jesu ula ya thu bat ula ong hau na ba ngala ong hame ngala yo ya me hapo utu uding dembur mengen men yo ken ya ki ru ki ba kam kraw ya kini u ong ru hau shisha nga ong hapi pensa yo ya ka beneng bala ple bat ya ki angel u blay ba ki ya kiu bat ki ya hyar hau kun u brio kani kalong kata ka jingi thu khana ka bang yo na kani ka lenong ka beningkong ka dokhat ka ba sau phulai hadu san phawe but hangning yo ba hadien ba u Jesu ula ya kendu yo Philip hadien ba u Jesu ula khot yo Philip ban bot yo yo ke ka ba u Philip ule haka jaka ba unlet ban bot yo u Jesu khot yo ong tu bot yang henry ke ka bang yo hangni ka long ba u Philip shimla let bet hangta ban bot ya u Jesu nyo ba ka ka ba u Philip ule ka long ba u let shwa sha u Nathaniel but u ong ha u Nathaniel u ong ba ula Shem ya u Messiah u ong ba ula Shem ya u ta u ba u Moses bat kita kinong ya thu lupa kila kren bat tho sha phang jong u ngala Shem ya u Jesu ubana Nasaret u kun u Joseph but hadien ba u Nathaniel ula yo sngo ya kata ka ba u Philip u ong ba ngala yo ya Shem ya u ta Messiah ngala Shem ya u Jesu ubana Nasaret u kun jong u Joseph u Nathaniel ula pai ktien u ong Nasaret kala ban mi ke ka babha na Nasaret kala ke ru ka babha ban long na Nasaret balay ba u Nathaniel u ong kumni balay u ong ba hatu kala ka ata ke ka babha ban mi na Nasaret karkum kini ki Bible scholars kini ki ba puli ki ba ti pnya ba ki ba puli ya ka Bible ki ong ba ka daw kala ban long ba shim la ya thu shim la kedaw ya ka Nazaret ha ka testament ka barim lani ka daw ka ba penlong ya u Nathaniel ban kli ya ka ni ka jingkli kala ban long ba shim la don unong ya thu lupa u bala mi na ka ni ka jaka
Lani kam shim la kedau. Kam dan kata ka jing kedau ba Messiah wan na kane ka shnong. Ba Messiah wan ban mi na kane ka jaka. But hakata ka testament ka barim shim la tho. Lani ban ong ba kane ka jaka kane ka Nasaret kan long kata ka jaka ka ba idon kam. Kam day kata ka significant place. Kam day kata ka jaka ka ba idon kam. Lesie kita kidaw kila ban pilong ya Nathaniel. Ban bu ya kane ka jingkali ban ong hatu kala Kaei ka babha ban long na Nasaret. Shushu kadaw lesie ka ba pilong ya Nathaniel ban bu ya kane ka jingkali kalong ba ka Nasaret kalong ka jaka ka ba kindong. Kamday ka jaka ka balong hakap hasor. Henry kalong ka jaka ka baday siya ki jaka kindong. Kalong ka taka shnong ka bampaw. Bat kalong ka shnong ka baduk. Ki briyo ki basa hakani ka shnong kilong kita ki briyo ki baduk. Ki briyo ki bana Jerusalem. Ki kren syapang kini kinong ki briyo ki basa ang niya po Nasaret. Kum kita ki briyo ki basida haka jingmut. Kibriu kibamdon ya kata ka jingnang ka jingstan namar belai bun kibriu kita kinong shong shnong kibasyong dani kibasa ha Nasaret kilong tang kinong tong dokha bat kilong tang kinong rep lesi bat bun kini kibriu kibana po Jerusalem kijupet po lani kiyo iba kani ka shnong kamdon kata Kaei ka babha haka. Henry ngiyo pada ba ujisu uday na kani ka jaka. Bat kini ki briu kilong kita ki briu ki ba mau itu. Nathaniel ru utip sa pangka Nasaret. Ulayo sngow na ki briu sa pangka Nasaret, sa pangka jinglong jong kata ka shnong. Te haka jingmut ka jong u bat lesi haki weiru ki briu ki badon hakata ka por ki ju perkhat ba kani ka shnong kamdon kata ka ka babha ka bakila ban yo naka kamtam haka bakin yo ba uta Messiah mi na kata ka jaka Nathaniel umla ban yo ba Messiah uni ukun jong ublay uta ubala jet jong ublay uta usim ubakraw wan na kane ka jaka wan na kane ka shnong ka barit ka shnong ka bampaw ka shnong ka ba kamdan kata Kaei ka ba idan kam haka Kaei ka ba ulayo sngow syapang ka Nasaret kalong no kum kata ka ba penmatla yu Kaei ka ba ulay osngo kita ki jing thu khana ka jing tip ka jong syapang ka Nasaret kala penmatla no ya kat hadu ba umla ban yo ba Kaei ka babha kan mi na kani ka shnong kamtam umla yo ummatla Kikmar kijong ukimla ban yo ban ong ba usim ba kraw mi na kani ka jaka na kani ka shnong ka barin ha kani ka por ngiyo ba Nathaniel udon hapdeng kata ka jing matla kata ka jing thu khana ka ba uyathu yaladi syapang ka Nasaret lani ka syapang ka shnong ka jong kapin malay hadu ba umla ban yo ya ka jing shisha ka badon hakmat jong Shoshu ngiyo na kani ka jing thu khana nadu ka dekot ka ba saupun riu ter hang tu ngiyo ba hadin ba Nathaniel ula ong ya Philip ula ong ya ula khot ya Nathaniel ban bot ya ban let pet ya uta Messiah ngiyo kumno ba Nathaniel ulay ringkat bat Philip bat haba Jesu uyo ya Nathaniel ulaong hakmi ukenja Israel ubada shisha ha ubam don kata ka jing arsam ha ubam don ka ba arsam
si Nathaniel ula lengo banyo sngo ya kita ki kentien na uni ubriu uba udang sia kendo umpat sia kendo menuru ya ujisu kani kita kasien ka beningkong hakaba ma uyak syam bat ujisu bat ujisu haba uyo iya uang hakmi ukenca Israel ha ubam don ka ba arsap Nathaniel ula lengo uang nang no mi itu yang ujisu uang ngalayo iya mi nadu menba mela don hapo uding dombor hashua ba u Philip un khot ya mi ujisu ula de ban yo lupa wat hashua ba u Philip un let ban khot ya Nathaniel ujisu ula de yo ya Nathaniel ba u shong hapo jong uta uding dombor haba Nathaniel yo ujisu ula de ban yo lupa la yo ya Nathaniel hashua ba unang kumno ban yo but day habala yo ya da ujisu bala penple ya ki kmat jong hakata kapor kaba ujisu ong sha Nathaniel bangala yo ya me men ba menang don hapo jong uding dembor hakata ka klemat la penple ya ki kmat ki jong Nathaniel but hangta ngiu iha ke dekot ke basau pu kendai hang tu Nathaniel uong ko rabai me melong ukon ublay me melong usim jong ki Israel hakata ka por ka ba ujisu ula kren sha uong bangalayo iya me dai hakata ka por bala ple ya kata ka jeng malla ka jong Nathaniel la ple no iki khamat ki jong but dai hakata ka por ba Nathaniel uyo ba tip syai kedar ba ne ujisu ulong uta ukon ublay ba ulong uta usim jong ki Israel ba namar ba ulanget ya ke ka ba ujisu ulaong Nathaniel unget haba ujisu ong yo bangala yo me men ba minang don hapo utuding dumbor Kaei ko ba ujisu uong ya uang namar ba melanget men sa yo ya ki bakraw men sa yo ublay ukular uang men sa yo ya ka beneng bala ple bat men yo ya ki angel ublay baki ya kiu bat ki ya hyar ha ukon ubreu kata kalong kat kum na kadukhat ka basan paway namar ka ka ba ujisu laong ba namar ba Nathaniel unget ya kata ujisu uong siya uang men sa yo ya ki bakraw men sa yo ya ka beneng ka ba ple men sa yo ya kita ki angel ki biya kiu ki angel ublay ki biya kiu bat ki hyar ha ukon ubreu bat shisin ba ula yo kani kanum sange bat kani kanum jano unyo ya kababha haladi bat unyo ya kababha kabalaban mi no napo Nasaret hakani ka jinge thu khana ngiyo ba ujisu uyarap ya Nathaniel ba unyo ya kata ka kabama umla ban yo daladi Namarnas dang ngiyo haba u Philip ulet ban ong ba ngala syam ya Messiah ngala syam ya uta ubakin nong ya thu lupa kila tho bat kila kren sya pangjong ngala syam ya ujisu ubada Nasaret la mat ya lagi khmat jong la pen mat la Henry hadien pede ngiyo ba haba ulaya syam bat ujisu haba ulaya kendo bat ujisu haba ujisu ula kren sya bat haba ulang nget nyu iba la penple ya kita ki khamat ki jongo ujisu uyarap ya Nathaniel ban penple no ban weng no ya kita ka jeng matla bat ba ulla ban yo ya lade ulla ban yo ya kata ke ka babha ka badan hau bat ba ulla ban yo ya kata ke ka babha na kata ka shnong Nasaret
Kaei ka ba kani ka jing thu khana ka pen kan mau yang ngi ka long ba lesi ngiru ngila ji yo sngo ya kaei ka ba ki wei ki kren sha phang jongi lesi ki wei ki brio kila kren sha phang jongi kila ya thu ikita ki jing thu khana sha phang jongi na kata ka jing yo I ka jongki anong yafi bun sin habang i kren sha phang ki wei lani habang ki wei ki kren sha phang jongi ki kren kat kum kata ka e ka bamaki ki la ban yo I habang mangiru ngi kren sha phang jongno ngi kren tang ya kata ka e ka bangila ban yo I bat ngan ong yapi ngim la ban yo I lut ya kata ka badai bat habang ngi kren ngimla ban kren lut ya kata ke ka bashisha ngimla ban ya tholut ya kata ke ka bashisha namar balai ke ka bang mangingi kren sha phang ki we lani ke ka ba ki we ki kren sha phang jongi bun sin kalong tang kat kum kata ka jing yo I ka jongki kat kum kata ka baki ki la ban pet kita ki jing kren jongki brio ki la ban pen perkhat yangi Kaei ka bakiwe ki kren sha phang jongi lesi kala ban pen perkhat yangi hatu kala kaei ka babha ban mi nanga kita ki jing kren jong ki brio ki ba ki kren sha phang jongi lani ki ba ki kren sha phang jong ki we ki pen long yangi ban bu ka jing kali hakabangin yo I la di ba kamdon kaei ka babha lesi haka jing em ka jongi lani ngira ju kren ya ladi lani ngira ju pet ya ladi bat ngiyo I bang ngimlong lesi ngira ju pet ya ladi bat ngira ju ong ya ladi bang ngimdon ngimdon kata ka jingnang ka jing start ngimdon kata ka jing tip ka jing shampang lesi ngi ong bang ngilong kita ki batlot ngilong kita ki baduna Lesing ni ong ba ngibun ki jing haka jing em ka jongi ngibun ki jing ele but habang ngi pai shikini ki ngibu ka jing kali bar ngi ong hatu kala mo ka ka babha ban mi nanga lesi kata ka jing yo I ka jongi ya kata ka jing tolat ka jongi kata ka jing yo I ka jongi ya ladi bangi long kita kibam nang kibam tip kibam start kibam shampang lesi kata ka jing yo I ka jongi ya ladi bangi long kita kibam don bangi long kita kibat tolat bor bangi long kita kibrio kibadan tang ka jing duna sudah kibabon ki jing ba ki jing yale lesi habangi pech kita kipen matla yangi kita ki kano ya ki kmat ki jongi bat ngimla ban yo I ya kata ke ka babha ka badan hapo jongi bat lesi kita ki pen keli yangi hatu kalamo ke ka babha bakan mi na ka jingem ka jonga lesi ngiron hapreng ka jingdo ka jing kerdo bar ngiong hatu kalamo ban mi ke ka babha na ka ni ka jingdok ka jing kerdo ka jonga lesi ngimbiang hakapuli kaputi ngimdan kata ka jingnang ka jingtip but hatu lesi hakum kata ka por pila ban ong yala di hatu ka la mo ban mi ka ka babha na ka ni ka jing bam nang na ka ni ka jing bam start ka jonga na ka ni ka jing bam tip na ka ni ka jing bam shampang ka jonga lesi pidon hapreng ka jing ka jing hapreng kita ki jing yale ka jing em ka jong pi kambiang ka pidon hapreng ka jing yale pi struggle but pi pet shala dia pi ong hatu kalamu ke ka babha kan mi na ka jingem ka jonga pi pet shala dia pi yo iba pilong ka batlot pilong ubatlot pi ngau thu pa phemla ban de na ladi but pi kali ya ladi pi ong hatu kalamu ban mi ke ka babha na ka ni ka jinglong ka batlot ka jonga lesi pi wan na ka long yeng ka ba lesi ki kimeki pa ki jong pi kim shakri kim wat yo blay ba im lesi pi de tang mo pi ba tip yo ne blay ba im but lesi pi wana kum kata ka long yeng but pi ong hatu ka la mo ban mi ka ka ba bha yanga na mar la pen he pen san yanga ha ka ni ka yeng ka bam tip yo blay ngila ban don shi bon ki jinkli
Ngilaban bu ya kanu ka jingkeli hang ni bat bangi ong hatu ka lamu ban mi ke ai ka babha na kan ni hatu ka lamu ke ai ban mi ka babha na ka tai ngan ong pi ka dan ka we ka jubab bat ka jubab ka long ho on hapadeng kita ki ai ki ba mangingi yat hakata ka ai ka jinglong ka jongi habangi dani kata ka jingkeli hatu ka lamu ke ai ka babha ka ban mi nanga hatu ka lamu ban ke ai ka babha kan mi na ka long yeng ka long sem ka jonga ka jubab ka long hood habangi don ya u Jisu ka jingi em ka jongi ngin yo I baka babha kan mi na ki jing em ki jongi Ngiyo ikat kum na kasithi ka beningkong kasithi ka ba ningkong skinong koren ka lenong ka beningkong ka dokot ka ba arpun rio bat arpun nyo kani ka dokot ka ongkum ni namar piyo ya ka jingkot ya pi ko para banget ba ambun ki ba start kat ba kum ka do ambun ki ba donbor ambun ki ba kraw batri balakot Henry ublay ulajit ya kita ki ru ki ba biet jong ka perthai ba un penleran khop ya kita ki ba start ba ublay ulajit ya kita ki ru ki ba tlot jong ka perthai ba un penleran khop ya kita ki ru ki ba donbor saman puli biang kong ba namar piyo ya ka jingkhot ya pi ngio hang ni ya kita ka jingkhot ka ba ublay ukhot yang Iway pi way wong namar piyo ya kata ka jingkot ya pi ko para banget ba ambun ki ba start kat ba kum ka do ambun ki ba donbor ambun ki ba kraw batri bala khot ublay shim la khot tang ya kita ki ba start shim khot tang ya kita ki ba donbor shim khot tang ya kita ki ba kraw batri Henry kaktin ka jong ublay ko ang shushu ba ublay ulajit ya kita ki ru ki ba bit jong ka perthai ba an penleran khop ya kita ki ba start ublay wang ngajit ya kita ki ba bit ba an penleran khop ya kita ki ba start but shushu kaktin ka jong ublay ko ba ublay ujit ya kita ki ru ki ba tlot jong ka perthai ba un penleran khop ya kita ki ru ki ba donbor ujet ya ki babiet ujet ya ki batolot bare ba un penleran khop ya kita ki bastan ba un penleran khop ya kita ki ki badonbor habangi pen ya kini ki dokot ngiyo ba ublay shanya hakata ka jingnang ka jingstan ublay shanya hakata ka jingtip lani kanu kata ka jingla ka jong ubriu ublay shanya dipen shanya hakata ka jing nang ka jing start ka jongi shanya hakata ka bor ka jongi shanya hakata ka ka ba manga ban mapi ngila ban le shanya hangta Henry ngiyo iba ublay shanya hakata ka jing long kraw ka jong ki brew shanya hakata ka kerdan ka ba ki brew ki bad shanya hakata ka bor kabakila ban pendep no ya kata ka ka jing tumu ka jong Henry ngiyo hang ni ba ubriu ublay upendan kam ya ki briu ki batolat ublay upendan kam ya kita ki briu ki ba sngo kum bakim dan kata ka jing nang ka jing start ki sngo kum bakim dan kata ka jing tip ublay upendan kam ya kum kita ki briu ban le ya kata ka mon ka jong ban pendep no ya kita ki ki ba ma utmu kanang ba unla ban penpau ya ka bor ka jongo kanang ba unla ban penpau no ya kata ka bor ka ba ma ula ban le ba ki way kinum le sarong ha kata ka bor ka jongki Henry ba kin le sarong ha ka bor ka jong ublay habangi pet hang ni ngiyo iba kata ka rukom trekam ka jong ublay kamlong kum kata ka rukom trekam ka jongi lani kum kata ka ka ba mangingi perkhat ba nakini ki dokhat ngi sngotu ba de namar u Jisu ka ka ba bha kan laban mi na ki jingim ki jongi namar jongo namar u Jisu ki ki ba bha kin laban mi na ki jing ki jongi kin laban mi na kita ki jingja kita ki circumstances na kita ki jingja ki ba mangi ngi shem namar u Jisu
ki ki babha ken mi wat na kita ki jaka ki bangi ngidon ya ka Nasaret hadin la tip ya ka la pau kalalong kita ka Shillong ka bapau namar ka jingdon ka jong ujisu ka jingdon ka jong ujisu ha Nasaret ka penkala ya ka ni ka Shillong kata ka Shillong ka ba ki briu ki kenpo kata ka Shillong ka bampau henry namar ka jingdon ka jong ujisu hangta ka jingdon ka jong u ka penkala ya ka ni ka Shillong but ka jingdon ka jong ujisu ha ka jingem ka jongi iwei pi weiru kan penkala ya ka jingem ka jongi kan penkala ya kata ka jing yoi ka jongi syapang ya lade Shosho ngiyo i hang ni ba ujisu utip syapang u Nathaniel haba ujisu la yo i yo Nathaniel uong hakmi u kenja Israel u bada shisha ha u kabamdon kaba arsap hang ni ujisu u batai syapang ka donut bat ka jinglong ka jong u Nathaniel uang ba uni ulong uta ubriu ubamdon kanu ka batok ha uni ulong uta ubriu ubamdon kanu ka ta ka syukor but ulong ubriu ubayat bet ubalong straightforward ubriu ubayat bet ba ulong uta ukenja Israel ubashisha ujisu utep syapang u Nathaniel but ujisu utep syapang jongi iwei pe iwei ru Ngiu i hakasam ka basis pa lai pukundai ka dokot ka baningkong haduk ka basaw hang tu uniu nong roi sam uong ba ublay u ithu yangi utip ya ka basyong ka jongi utip ya ka bayeng ka jongi usngau tu ya ki jingmut ki jongi na jengai u ithu ya kita ki lenti ki jongi utip Wat ya kaktian kepada haka sentur ka jongi utip lut baro par. Ublay utip syapang jongi iwe pe iwe. Utip lut syapang jongi. But kendet lingo. Ya kata ke ke bangingi perkat syapang yalade. Long impress ru. Da kata ke bangi perkat bangi long. Utip ya ke bangi long. Habangi don haka ni ka jaka haka yang mane haka jinge senglang utip habangi don halaki jongki yeng ki sem utip yangi habangi don haka basyai ne habangi don haka bari utip habangi kemen ne habangi sngosi utip la habangi yad la ningi im haka jingjob utip lut syapang jongi ujisu utip ya kata ke ka bangi bore lesingi don ki ke ka jingem ka jongi ke bangi bore na ki wei ngi bore na lade ujisu utep ya kata ujisu utep ya kita ki jing ke thu khana ki ba ki wei ki kran syapang jongi ujisu utep lut utep ya ke ba ngiru ngi kran syapang ya lade kam don ke ka ba re khamat jongu ba namar ba uyo i namar ba utep kata ka jing yo i ka jongi ya ladi kambo put ya ublay kambo put ya kambo put ya kata ka ka ba ma ula banle ngiyo i haka kitab Isaiah ka lenong ka basaw pulai ka dekot ka bakat kendai hang tu ko ang ba ulong ublay uba pelong yaki lenti haki riklau but ulong ublay uba pelong yaki wa haki rikenja larangi layo i syapang yala di bangim long habangila larangi layo i yala di bangim la ban ngimla ban de henry uni ublay uba teblut syapang jongi ulong ma uta uban pelong yaki lenti haki riklau but ulong ma uta ublay uban pelong yaki wa haki rikenja utip ayu ngilong but utip hangno ngidon ujisu upla ba uyo i ya Nathaniel uang ba ngalayo iya me nadu menba menang don hapo uding dembur bandon hapo uding dembur kapeni ba
Nathaniel lesi ula ban syong hangta ban ri tengen na kata ka jingshit ka ba syo lani kalaban peni ba udan hangta hapo jong uta uding dembur hakaba usyong perkat ne pusan syapang ublay lesi kadon Kaei kaba kta ya ka jingem ka jongu kaba ublay ukta bat amdan mano ba yoi henry tang mau utip bat u Jisu u yoi bat utip ya u hangno ba udon but they hangta bala pen plie ya ki khamat ki jongu but they hangta haba u Jisu ong ba ngayo I yami ngatip hangno medon la pen plie ya ki khamat ki jongu Nathaniel but u ong ba shisha melong mame uta u nong hikai u bakraw melong mame uta u khon jong u blay but melong mame uta u sim bakraw but hangni ngiyo I ya kata ka donward ka belong la kloy ka jong u Nathaniel kata ka donut ka ba ulang lakloy ban yo sngow na ublay u Jisu ru utep hangno ngidon u yo iyangi hapo utu ding dembur jong ka jing shepting u yo iyangi bangidon hapo jong utu ding dembur jong ka jing snowsi ka jing leran ka pop kajing bitar uyo iyangi bangidon hapo jong utu uding dembor lesi jong kata kajing isi kajing shon kajing bamap kata kajing brai kata kajing kuslai uyo iyangi bangidon hapo jong utu uding dembor jong kajing mala yaladi uyo I utep ngidon hangta uyo I bangidon hapo jong uta uding dembor hauba ngimla bangin yo I ya lari kumbangilong but haba uyo I kumta pai no ya kata ka khamat ka jong unangi ong ba ngam yo I ke ka babha na phi what hapdeng kum kata ka jaka ka bangingi don kata ka jaka jong ka jing tulot ka jongi ka jaka jong ka pop ka jaka jong ka jing leran ka jaka jong ka jing brai ka jaka jong ka jing sngosi ka jaka jong ka jing matla u Jisu pai no yaki khamat ki jong unangi ong ba ngam yo I ke ka babha na phi le kumta henry habangi don hapo jong uni uding dembur u Jisu lengo wat yang iru ang shanu ngidon utip tek hangno bangidon but utip kumno ban walam pat yangi na kata ka jaka ka bangi ngidon how Jisu ublay uong ngayo iya pi menta ali to one but to kmi hidaladi ngas nga uong shingi bangin play yaki khamat ki jongi banyo I ya kata Kaei ka ba ma ule haka perthai ha ngas nga ba ublay uong yangi bangin play yakita ki khamat ki jongi bangin yo I ya kata ka ba baha ka bala judon bangin play bat bangin pet bat bangin yo I ya kata ka ba baha ka badan hapo ka jingem ka jongi bat kata ka ba baha ka badan hangi iway pe iway kababha kadon hangi bat kan mi nangi namar u Jisu udan hapo jongi uta u Jisu uba ie yangi uba kwat yangi bangin bot ya u namar ka jingdon ka jong u kababha kan mi na ka jingem ka jonga kababha kan mi na ka jingem ka jongpi kababha kan mi na ka jingem ka jongi ngas ngoba ublay uong to pet ya ka beneng ka bala ple but to pen bena ya kata ka kubor ka babha ka ba mi na ka ket ka jonga u Nathaniel u yo I ya u Jisu la pen ple ya ki khamat ki jong u haba u Jisu ong ba ula yo I ya u but haba ula yo I but nget ya u Jisu u Jisu la ong ba un yo I ya ki eki bakraw but un yo I ya ka beneng ka bela ple but ya ki angel u blay ki be keu but ki be hyar ha u khon jong u brio ngila ban bo ya kini haki we pat ki kentien le se u Jisu ong la da pi bot yang a pensa pet but yo I kumno ka beneng but ka kendo ki long ha bela ple ya ka u Jisu ulong mo u kata ka jingking hapdeng ka beneng bat ka kendo
habang ngiru nginget habang ngipet yala di amda kata ka khamat ka bangingi yo I henry ngipet da kata ka khamat ka ba ublay upet syangi bat nginget ba kata ka ka ba kraw kata ka ba bha ka don hapo jongi ngin yo I ya kita ki ba kraw ki ba ublay ula ban le ngin yo I ya kata ka beneng ka ba bli na ka ni ka jing thu khana kata ka ba jing itnat ka bang yo I nang ni ka long ba u Jesu ubawan na Nasaret ka shnong ka baret hapreng kita ki brio ki badok kapini ba compare na kanu ka jaka ka bangingiwan compare na kanu ka longiengiwan compare shanu ngilet kanu ublay ula ban pendon kamyangi ublay ula ban wan ra jingim na ki brio na kita kishnong ki bangi I kumba amdan ka jingim ublay ula ban ai ka jing kermen ya kita ki brio ki bamdan ka jing kermen bar kita ki brio ki bas ngau kumba kimla shu man ya chaprang ublay udon ya kata ka history ha ka ba ula ban pendan kam ya ka ka ba po bat ban kentiu ya kata ula ban pendan kam ya kita ki batolot bat ki balasya nyoben balasya iben kanang bahaba ule kumta an penlong mau unlong uta ubayo ya kaburong kum u Jesu ubawan na Nasaret ngiru ngin laban penkala ngin laban keta ya ka perthai bat ngin laban le kumta na kata ka jaka ka bangingi don ngin laban le kata na kata ka jaka ka ba amdan manuru ba kami lenti yangi bat ngin laban le ya kata namar uni u Chris ubadon haka jingim ka jongi kaken mau ya ka ni ka jingja ka belaja nang hakini ki artayo menshwa ngalaya kendo ye tai parlok I jonga bar ngalaya yeng ban ya kren bat I bar hakata ka jingya kren ila ya thu yanga ba kumno hakata ka jakat tre ka jong I kita ki para ki bia tre lang ki ju kren ben ye I namar ki tip ya ka jinget ka jong I ki yo I be ilong ibrio be bet I be shida bat bun kita ki bia tre lang ki ju kren ben ye I ki ju nyow ben bat ki ju pet po ye I bat bun sin ki ju kren persya ye I hakmat jong I hi bari ong yang hakata ka por yong tiu yong kamong ka mensiam ka jonga habaki kren ben yang bat hakata ka por ngala ai mensiam ye I ngala ai I ka ktien ka jong ublay bat kum tangila ya let no la ki jong ki lenti Henry haka step ka babot kadon kata ka jingkia ka jing penkia ka donut ka jonga nga shime ka mobile ka jonga bat nga tho message I but hakata ka message ka banganga aya I nga ken mau ya ka sam ka lenong ka balay ka dokot ka balay but nga aya I ya ka ni ka dokot Hi ka bong Henry mami atrai melong ka sti baro saudong yanga ka buram jonga bat ubak kentiu ya ka khli ka jonga bat hangta nga thoi ingong yad da kata ka jing snow scam ba pitip ba utrai ulong hakalyang jongpi bat ulong mau ubara ya ka khli ka jongpi kiwei kilaban kren ben pi kiwei kilaban nyow ben pi Henry to tip ba ublay ulong mau kaburam ka jong ublay kan pau happy but ngalapha ya kata ka message I andala si thanks ngi I phone nga iong tiu ngasngo kum ba yo drip but haba iong kumta kamday kata ka message ka banganga aya I ka ba ai bor ya I ka ba khlepat ya I na kata ka jing no mensim Henry kaday ka jing sngotu ka jong I ba uta u Jesu uba don ha ka jingem ka jong I uba long ma u kata ka buram ka jong I uba long ma u uta uba kentiu ka khli ka jong I dai kata ka ba pelong pat ye I ba in yad ba in sngotu ba ilong how Chris ba ngasngo ba mangiru teng bon ki ba ki breu ki kren chapang jong I ki penno ya ka mensim ka jong I
Kaei kaba ngiyo sngo na ki way ba ki crunch phang jongi ka penno ya ka mensiam ka jongi Henry nga sngo ba ka ni ka sngi u blay ong yangi namar ma u ubadon hapo jongi ngin yad da kita ki clear ki bela kintiu shidrong ngin yad da kita ki clear ki bela ra shidrong ki ba no shapo namar ublay ma ulong kata ka buram ka jongi ban ma ulong kata uta uban kintiu ya ka clear ka jongi amen amen nginum sngo artatin ngin sngo to bahabang idon ya ujisu ka jingem ka jongi ki don shibon ki ek ki bakraw ki ek ki babha ki balaban don ka jingem jongi what I ba an pen matla ya ki khamat ki jongi what I ba kita ki khamat ki jongi ki nong ki tap matla no Henry tongin tep bakadon ka babha na ka jingem ka jongi ngyo I ha ka shiti ka ba arsh ki nong koren ka lenong ka ba saw ka dekot ka ba nyo hang tu ko ong ba ki don kita ki jing kin show ki ba kraw hapo jongi iwe pe iwe ki don ki jing kin show ki ba kraw hapo jongi iwe pe iwe haba kita ki jing kin show ki ba kraw ki don hapo jongi kamon ka don ka ka ba bha ka balaban mi na ka jingem ka jongi compare ngi don ha ka jaka ka ba kumno compare ngi long ki brio ki ba kumno compare Henry namar ublay ulada banbu ya kita ki jingken show ki ba kraw ki jongu hapo jongi iwe piwe ka don ka babha ka balaban mi na ka jingem ka jongi nginum arta tiene ladi to nginum arta tiene ladi bad ya kata ka ka ba ublay unle lingba ki jingem ki jongi ngakwa bangin sngo thu ya kani ka don kababha kaban mi na ka jingem ka jongi kadon ka kababha kaban mi na kita ki longyeng ki longsem ki jongi kadon ka kababha kaba ublay ula ban le lingba jongi namar ula de ban ong bahapo jongi hakita ki do bertha ni kabalong mangaban mapi ublay wong ngalabu ya kita kijing kenshow ki ba godor but ka jing crowd tam ka balong ka bor ka balong na ublay but nangi dau jisu nginla ban penmi ya kita ki babha na ka jingem ka jongi hakabasdang ngalabu ikani ka jingkali bangong kala Kaei ka babha ban mi na Nasaret ban ngan penkut da ka baong hoon ka babha kala ban mi na ka na Nasaret bat ka babha kala ban mi na ka jingem ka jongi iwe pe iwe amen amen tungin nget bat tungin yan da ka jingslo da ka jing snows camp da ka bangi tip bangi long kita ki brio ki balaban ketano ya ki we nginlong kita ki brio ki bala ban penkalano ya ki namar ujisu ubadon haka jingem ka jongi amen amen nakabenta ka buram ka jong ublay nga IT gani ka porpan hai Pastor Danny. Hallelujah, hallelujah. Manuno preng jungi ki basngo bomlong bomla le baduk barangli bomdon ni berthai kini khubor kade namta jungi amen kade namta jungi ladang idon yu jisu ka jim jungi ladang idon yu jisu jim jungi ngidon lot kita ki ibar mo amen teno poing liban yang lang ni hopor aingu yu try ai ka brom bro su try nomor ke ibu try udah keren ngi kini kaski I'm steaming the shisha in pecho try jisu ladang idon yu try jisu if God is for us who can be against us ladang try udon badngi mano wala ban yang percaya ngi ladang iladon yu try jisu ubulong ba itam habneng ay panin kerdo ya ke ay panin kerdo to liban ay ngu yu try ni por try yu an khmat jome ka try ay ngu e me ka try
Basisha ko try ladangi mlong ai ko try. Ladangi song thu ko try ble jong try ho ngi da tikna ko try ka jim jungi ko try. Ngim long ai ngim don ai ko try. Kam don ko ba ngi ko try. Andoi na mar ko try ka ba melawan mame ko try shikne ko perthai ko try ble jong try ban yap yo prinam ta jongi ko try. Mala ino e ka bleng ka spa ko jome baro try ban one Nagam ta jongi ko try ble jong try ki briu bom long ai ko try ki briu bom don ai ko try. Ndai ko try mela plong ngi ko try. Ki khon ki jong me ko try. Mela plong ngi ko try ki ta ko try ki ba yo banta naka spa ba ko jong me ko try ble jong try. Mela buchili no ko try. Ya ka jing long tulat ko jong me ya ka jing long Krau jong me, ya ka jing long sim ko jong me, bat ka jing tulat ko jongi, ya ka jing long kaba spa ko jong me, bat ka jing duk ko jongi, ya ka jing long kaba long khon sim ko jong me, bat ka jing long kaba rangli ko jongi ko try. Ngiyo kita ki ko try. Namang ila pediang ye me ka jim jongi, ngi don ye me ka jim jongi. Try kini ka singi ko try, keren ngi lang iwe piwe ko try. Bangin kan mau kini ka try ka kubor ko try ble jong try. Haka donut jongi ko try. Bahaba me don bat ngi ko try. Haba me don ka jingim jongi ko try. We lack no good thing ko try. Ngim don ka jing duna, kanu ro try. Ka jing duna hai ke ko ba ko try. Ngi ai ngu ime, ngi ai ka borom boro shme ko try. Kuble shibon ko try, ke ko mela keren ngi ko try. Ai ko try bangin kan mau ngin ri kan dong ka donut jongi ko try. Yak ei ka bangi don ko try, bat me ko try. Try klem me ngim long ei. Klem me ko try long kirang li ki juki ngi long kita ki duk ki ko du try. Ndai bat me ko try. Try ble jong try, bat me ko try, bat me ko try, bat me ko try. Ngi don lot iki ke baro try. A ble jong try. Try habangi tlot ngi long klein ko try. Habangi duk ngi long ruspa ko try. Habangi pang ngi long ngi bakhya ko try. A ble jong try. Try ngi ai ngu ime ka try. Ka brom ngi ash me ka try. Pargani klimat ko try. Shabi ki khon jume ka try kin mi no nang ni ka jaka ka try. To plat no ngi ka try ki pa lang ki jume nang ni ka jaka try. To ai ka ji ba jume blake pa. Ka ji ngai ai ka jume try jisu. Ba ji msat bo jume man sim ko. Ai bi ni baro kin don kat bat ngi hakani ka klimat. Ba yo sngom ka khubor jume. Ho bagi kita kiri khoi kadang solong satlak ke perthai ki bakhot kar par ka kateng jo me jisu nadu menta bat bom jukudru amen amen we are lie hallelujah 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 amen blain kur kui pi kan ma wi dan ke jeseng kan thai ba ke jeseng ki chenrang tenang ta sapor ka